khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongïalam jong ki driver taxi ha ka jingïalam jong ka Organizing Committee ki la leit ban ïakynduh ïa u Superintendent of Traffic Police jong ka East Khasi Hills, u K Prasad, ban pynpaw ïa ka jingpyrshah haba ïadei bad ka jingpynbna ban wan shim noh ïa ki sticker ba thymmai. Haba ïakren bad ki nongthoh khubor hadien ka jingïakynduh bad u SP Traffic ha ophis treikam jong u, u Bah Edison Suting, u la ïathuh ba ka jingwan ïakynduh ka long haba ïadei bad ka jingpynbna ban sam sticker biang, bad ha kine ki snem kiba la dep ki la ïohi ïa shibun ki kynrum kynram, namar wat la ki trai kali ki la dep siew ïa ki khajna bapher bapher, hynrei haba ki wan ban shim ïa ki sticker, ki hap ban siew biang sha ka tnat pulit. Shuh shuh u la ong ba ki don ki kali ki bym biang ki kot ki sla, hynrei ki don ka sticker ha ka ïit ka jong ki. Bad ïa kane ki la lap ha kine ki bnai kiba la dep. Namar kata ki pulit haba ki ïohi ïa ki sticker ha ki kali jong ki, ki shim beit ba ka kali ka biang ki kot ki sla. Na ka liang u Bah Mangkara Shylla u la kyntu ïa ka tnat pulit ban pynlong ïa ka jingtalasi ïa ki kali ban lap kino ki kali kiba biang ïa ki kot ki sla bad kino ki bym biang. Ki briew kiba shim kabu ki ai rong ïa ka kali bad ki shu phah leh ïa ki sticker. Dei halor kane ba ki bor ba halor ki dei ban pyrkhat bha haba ïadei bad kane ka kam. U la ong ruh ba ka jingdon ki kali ki bym biang ki kot ki sla, hynrei ki don ki sticker, ka pynduh mynsiem ïa kiba kamai katkum ki aiñ ki kyndon kiba dei hok. U la ong ruh ba ki bor ba dei peit ki dei ban ai sticker lut ïa baroh ki kali kiba kamai. Ban shu pynkynmaw, ha u snem ba la dep, ki nongñiah kali hapoh ka shatri jong ka East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association ki la pynpaw ka jingpyrshah ïa kane ka jingai sticker, namar ka ktah shibun ïa kiba biang ki kot ki sla. Namar kito ki bym biang ki kot ki sla ki ïoh ïa ki sticker bad ki ïoh ruh ban kamai khlem kano kano ka jingeh. Ïadei mo, mynta sngi ngi wan kynduh ïa u SP Traffic kami. Ba ka jingwan kynduh jong ngi mynta sngi ka long ba ngi i mynnin ïa ka notification ba ka mih mynnin na ka liang jong ka SP Traffic ban sam sticker biang haba ïadei bad kine commercial vehicle. Te ngi la i ba kine ki snem ba la leit duh kane ka jingsam sticker na ka liang jong ka SP Traffic ruh long ka bun i ha kine ki liang ka mih ka kynrum kynram. Namar balei ka mih kynrum kynram? Namar kane ka jingsam sticker haba ngi ki kot ki sla ngi dep siew lut shapoh DTO. Baroh ki documents kiba dei na bynta ki kali mo ki taxi ngi la siew lut hapoh DTO. Te da poi pat sa hangne ngi hap siew sa kata ka bai sticker. Te haba ïadei kata namar ki don ki kali kiba pyndonkam khlem kot khlem sla, hynrei ka sticker ka don ha khmat jong ka ïit. Ngi la lap dang ha kine ar bnai lai bnai ruh ki don ar lai tylli kali. Namar teng teng ki pulit ki peit lada ka sticker ka la don hapoh windshield, ki kheiñ beit ba kali ka kot kali, kot ki sla kali, ki mut ki la biang lut. Te haba ïadei bad kane ka jingpynmih mynnin mo notification, ngi pyrshah na ka liang ka East Khasi Hills. Namar long kam ïahap mo kaba nyngkong ka dei ka kot kali, shisien ba biang kot kali balei ngin hap ban check ïa ka sticker. Pyrthei stad mynta mo digital, ki lah ban check. Wat da tu ki machine, ki pulit ki pyndonkam tu ki machine, phi tang shu nud dang number plate phi la i lut. Ka kali jong no, ka kyrteng jong no, ka kot ka sla ka biang ne em, lada kam biang hangto phin lap. Te hynrei mynta pat ka pynsuk mane ki pulit tang shu don sticker kim check shuh. Te ki peit ïa kine ki sngi pat, kine ki sngi ki bnai ba la dep, ka don ka surprise checking kumto, ar sngi lai sngi. Mynta don ba checking ka ki taxi ki duna. Ki jah. Ki jah namar balei ki use ne ki sticker bad ka kali khlem kot khlem sla. Pang ban rap long ka long ka shisha ba na u SP ba wan tang long la dang wan rap de bi ïa kano kano rim bi ba da la issue ïa kane. Te ka long ba kata ba shim haduh 150 te ka la kata sha tang ni bynta i sticker i plastic iwei. Haduh 150 i shong dor bym shong ïa hap bym shong nongrim hi ka i ruh. Plus ïa kata ki late kine ba wan shim slem. Ba wan shim slem shu mut ki la leit shim ka fine ruh haduh 500. Shu don kata mynta ha DTO ruh don fine, ngi ruh don fine tang ta haba ka kot kali ka biang mut ym don jing ym shong nongrim ngi kata ba kum ki tang fine, fine. Haba ba biang ruh ka kot ne bun i ta ka fine hoi to ki la buh ta sticker. Man sir katkum ka bor jong phi. Ïa leh ngi bym don bor ba ria di ngi hap accept ïa kata. Te kawei ruh ka long ba shuwa ba phin ïoh da ïa don shuwa da ka checking nang ban lap kino kali kiba. Namar mynta la shu long beit sticker leh kan shna shi phang la dep de. Ka nga ma phi ruh mano mano ruh. Te ka long ka suk ïa u briew ba shim kabu, u ai rong stem rong ïong, la ïoh, la lom taxi, khlem kot khlem sla. Te pulit ruh ym bat shuh namar balei, la don ka sticker. Te kyntu jur ki bor ba halor ba kin da peit bniah bha, kin da leh bha, kin da pyrkhat bha kumno ba kin ïa ïoh ïa kane ka jingsam sticker namar ba ki pynduh mynsiem ïa ngi ki trai kali, ki driver taxi kiba siew hok ïa ki kot ki sla. Dei kiwei ba shim kabu, khlem jingdon jingsiew, jingleit siew shano sha DTO na shano shano, shu kamai suk. Tang dei tu i jingleit print tu nano nano. Pulit mynta u ong ngi wan ïakynduh ruh u ong mynta lap fine. Lap kumno kan fine kumno te, lap kumno hi ruh. Dang don ba complain kumno lap ka. Mano hi ban complain ruh. Ngi salia ngi complain namar katai mynta long ba haduh katta katta ba ngi ïa sngi wei wei ruh ym long shuh na. Ta. Kren ha kine ki por mo, haba ïadei bad kine ki bus saw. Kata ruh ki number plate dei ML01. Te nga kwah ban khia bha ïa kane namar balei, ma ki ki kamai khlem kot khlem sla. Hynrei haba ïadei pat ki taxi ki peit khmang beit tang ïa ngi. Ym ïa ki bus saw, and plus kane mynta kane ka dei ka two wheelers. Mynta ki kamai. Kamai long ki rukom ïeng parking jong ki, rukom kamai jong ki, ka long shaba palat ban ïa nujor. Bad ki snem ba la leit namar balei ngi shu kata namar ba ka ïew ka hat mynta ka hiar bha. Lyngba jingdon kane ki ar shaka. Namar ba balei ki ong ba phin leit da taxi 300 wan noh bad ngi 200 phi la kloi. Te haba ïadei bad kata nga sngewkwah ban jur mo ïa ka sorkar ka dei ban peit khmih bha kan. Ym dei ban shu ñion tang ïa ki taxi. Namar ba bun hi kiba kamai to lama ki dei sien ba issue sticker ïa ki taxi, issue lut ïa baroh. Ym dei ban shu issue tang ïa ki taxi. Hangne ba kamai lut te baroh hangne. Wat ki bus, bus saw, ki mynta ki two wheelers, mih sngewthuh ka electric, kitu ka electric car mynta ba kamai. Te ki auto rickshaw. Te kitu ruh ki dei ban long salonsar lang kin baroh. Ka long ta. Em, na ka liang jong ngi te ngi pyrshah beit mo. Haba ïadei kane ban ong la ai notification mynta ban wan shim sticker. Te ngi na ka liang jong ngi pyrshah. Namar balei kan sa jia kumjuh kumjuh hi kine ki snem la dep. Namar haduh katno ki lah ban check te ki ong ngin sa leh kumta, ngin sa leh kumne, ngin sa briew bha, ngin peit kita number kali kumta kumta. Da phi peit number kali, peit ba ka kot kali da kumwei. Kam ïahap, hynrei ka sticker ka don. Long kan jamila ken, kan sa ktah ma. Teng teng ngi dang ïakhih tang wi ki nongñiah kali, da ïakhih ri skin trai kali. Ka nang long mo, ka nang mih ken ka kynrum kynram, haba ïadei kane ka sticker.